ki riu it phutbol ki bakershan ya ki klob bapau ha pyrthei ki badai na sor Nongstoin menta ka singi ka apply tere ku nai lar ajapsan ki la pelong ya ka lempung futsal tournament Nongstoin football fans aja apsan kani ka lempung sedang ha quiz futsal playground kabadan ha apa new Nongstoin ha kabala play perda ya ka dauba Ferdinand khajaran kum kongsan ubala ai jingero ya ki nong yalam jagi klam ki ba shem ya kani ka benta ban pelong kum kini ki tournament kham tam shapang ka phang pedeng bala bu ka ba ong yu drang ho oi ya ka football ulo ong baha kum kini ki sngi ke jingkin rei drang kala jur bha man ki jaka dan ka man wer ya lam pat pen shai pen song thu shabaro ulo ong ba ka dei ka sien ka baning kong ban tip baki riu ya ki club football ba pau ha ka pyrthei ken hapan iakhun kum kini ki tournament aga jingelang pli le don ringkat ru usembut kongsan Dr. Lucky Marbanyang ubala ai men sim ba dei ban pelong kum kini ki jingle kai ban lat ne ki jing sniu ulo ong ru menta lingba ka jingdan ki futsal la duna bha ki bapang shini ki wei ki jingpang namar ki mi banile kai la ban pen pau makane ka tournament ka dei ka jingle kai league system but ka jing thmu jong ka ne ka tournament ka long ban pen shlori ki khun samla jong ka than banile persha yudrang ubala ken rei menta ubala ta shibon ye ki long yeng kham tam ki samla ki khenna kermen scam ba lingba ka ne ka tournament kinyo ban lat ni ki babun ki jing snio ha ka ne ka tournament ki don kumba ka night league club ki ba shimenta ba kunthop ya ka Nongstoin Barcelona fans, Nongstoin Chelsea fans, Nongstoin Hala Madrid, Real Madrid fans, Nongstoin Red Devils, Manchester fans, Nongstoin Citizen, Manchester City fans, Nongstoin Spurs, Tottenham fans, Nongstoin Gunners, Arsenal fans, Nongstoin Copitas, Liverpool fans, Al Nars. Nongstoin Football Fan Club Tournament. Nak mat. Cross nak. Nikong kadai ka jimut yang perkat jungi ubriu hi kata ka mon la jong ubriu kata bagi long kut jimut skam bangin i sang kata hi ka ban nikong te ka jingdon ka jingli te i bangi la ban yo kum kita kadai bandon kum kini ke kum kini ka jingla ka football ka jingla long perlok bat kita perlok ku bom yang ngop ku drop teng ni ngai i hayo ha e kum tu da yo nong di drops nong e ni ya shot ni ya dat ni ya e kum tu mo kani kam dei ka kata ka banga hakajing setu jonga kani ka kana pan sni war sama hajing sangi dei ban long perlok bat ki pen i ya ki ka lenti kum no bangin laj no drop lada ki yo kum kini ki ka perlok ka kam suk kata ban laj no drop ban ka ba shot ban tat lane ban